kane kalong ka kabu ka ba tang teng khat phila ban yo hakaba mentakas ngi ka arphon reu tarik upnai baneng kong usnam arajar arphon reu bat lai sai kas ngi ka arphon yo tarik upnai baneng kong usnam arajar arphon reu nakaliang jong ki pajba jong ka jelam be khalaya kila ban licngo kai ya ka yeng jong uko barnor mum de ya ka yeng jong ko barnor ya ka jakasa jong uko barnor ka bangi jukhot ka raj bhavan hakaba hakate ka jaka adon ka jingpen riam jingpen pho jingpen pheng ba jingpen itnat ba bon jan dan ru ki jaka la jala kai jong ki khna la ne jong ki khon ki jong phi dalor kata la don ru ka jingpen inam ya ki tiar ba pher ki ba phila balik pa yi dala ki jong ki khman dalor kata ki don ru kinong put kinong tem bat Kidon, kisenteu babon jaj balawan ra na kijaka bapher joga jela Meghalaya hakabala dapat kwa ban rasa kan mau ya kita kisenteu pilar ban kre ban ipisa hakaba pilaru ban tit yaki na kabantala syai gasngi ka arfun nyau darik ubanai meningkong usnem arajar arfun reu kaying jong ulat dan ka jakasa jong ulat karaj vavan kan plena do kapor si baji mensni hado kapor prabaji jamit halo para lok mentang adon hana ha pulau jong ka yen jong gubernur tementang itu sang banyarum sapok mah nanti om hana mantang kasih ka ple ni banyak youtuber na ha kumna ta kumlai mah sama-sama masuk dah mah mentang ya adon hana hapo yen jong hana jakasa jong gubernur ngin yapet mah namare kadang dai kasin ga banengkong mana kalian ka jonga bangan yawan rung kana ka jaka kumpa pilatib amanta kasni kadai ka arfon reu tarik jong ubenai banengkong usnam arajar arfon reu kadai kasni republik de kasni hakabalapun bena ya ka constitution jong kari India bahkan praika mahabarok ka wei kari kamanta pek anten iya phi idanya don han apa jakasa umle ka yin ka jakasa jong gubernur lagi jeng peneriam mah wow water fountain mentakasni ka arfon reu tarik jong ubenai ba nengkong jong usnam arajar arfon reu adon hangne ha raj bhavan ana ka jaka syong jong uko barnor te mentakasni ana ka jaka ka plena do ka por lai baji do ka por pra baji mentakasni arfon reu tarik
Hakaba lajai ka sni ro kandang play ka arpon nyodarik jong benai maning kong usnam arajar arpon reu kandang play lajai pan aduk kapor si baji janmet aduk kapor pra baji janmet dengan ladang ya saudong jong kana jaka sa jong ulan hakaba sibun ki ai namar ngi rung kana jaka tang teng teng arsen ana laisen sistem na kata kadau kalong kaba ipla namar mentagasnya la play pajba te para long an suatu kana ya pi ba nalor ba pi ban pecai ya ki ibabun teliki jingbo ke jingsal ane ki jaka ane pok jaka pok jing jong ulan rei ki don ru ki bade kum khamtam ya sentiu ki orchid sentiu ki ding ki ba itu na ber ki ba fer tela da pi don jing mut ban man la sai ka sni ha kana ka jaka la se la da fi ko ban thet khamtam ya sentiu ki ba fer ki ba itu na ba itenan amata ka sni ngawan yang pampoi perkara bandan bade jing de hapok kana ka jaka dengan darung cetei ki don sentiu ki ba itenan ki orchid ki sentiu ding ba fer tikelong ba itenan ba tela da fi wan ban kmi satang la sai ka sni naduk ka porsi baji hapo ka por pra baji tindang play pajba ya kana ka jaga jong ulat tamita ka sni ngan phai no salayin ka por kala jan de ar ka por khang ngan phai no de lada phim pat yo wan pej lane ban disit lane ban pej ka kana ka jaga menta ka sni pila ro ban la sai ka sni ka ar punyo terik jong benai ba ka arpun nyotorik jong benai bening kong usnam arajar arpun reu hakane ka jaka jing jong lat bet bintang la don hana flau hakaba ngan mi no sate kate ka jaka ru sate